Kaseng sama Catholic Laban Parish haka nyau tarik no pra kala penkut ya ka jing rakhi ya ka jubilee ksiar da ka jing phu jing phing bat jing commandment sim ba pura haka ni kasngi ba kraw jong ki samla la sedang da ka mas bukhut haka ba upadar Jameris Shela ura long unong kenyarang ba haka jing dan lang uparish priest ka St John's Parish Laban upadar Richard Majau padar Paulus Palamatam padar Tebok Thongni assistant parish priest haba pharya ya ka ktin jong ublei u Reverend Padar Jameris Shela ulai kublei kerpang ya ki samla ka parish ki bala treshitam bat penlong ya ka ni ka si bakraw ka bajam kum ki samla pidei ban pertu ya gitu ki samla ki barim ki bala sedang ya ka ni ka kenhun bat long kumni kumba ka long menta ka jinglen ladi bat da ka ba seng nong rem kam shema long ka ba le no namar ngila yo i ya uso upabha da ka jing beteng jong ki samla ki ba menta samla ba ihet habangi wan lumlang menta kasngi ngi penken mau ya ka phang jo ka jing shakri jongi ya unong penim ka ba pen i ya ki dak kishin jong ka jing yat lenti nang ni sha prang ulaong ula benrap da ka ba kentu IT lut ya lade da ka jing sngorit hakik sangti jong uplay da ka mensim jing sarong banong ngala andre da ka jing rap lem ka jong uplay kibri kin klat ya ka ka papikran kin klat ya ka ka papile hendrei dalilei kinum klat kumnu philakta ya ka jing jong ki babon ngin yaro ya ki lenti jing jongi hakini ki snam da ka banno senyang hakarukom perkhat perdan ke jongki ka jing samla kalong tang shisin hendrei tang shisin kala biang bha ladangi ya ka jing ka babha ublei ukhot ya phi ban ka jing ka babha amdon tala klem ushabi anam don jing shitom klem ka jing job shania barabor ha uplay hakano phaisngi jong ka jing rakhi ka jubilee ksiar lawan bnya don bantalang the archbishop ka jalan yang ba shalong most reverend archbishop Victor Lingdo hakaba ulalam khmat ya ka jing kurku hadian ka jing kurku kala don ka jing le kemen ya ka ni ka snam makan sa jing kan mau da ki jing ruai ki jing shat bat ki drama nagi kunhun ba pher ka parish hakani ka sngi la plaj tu ya ka souvenir do Padar Jameris Shela kum kadak bansa kan mau ya ka ni ka sngi ba kraw jong ka seng samla I
pakai seprang daga jingkernan ke batmai ni pertu buron ni samla ki bamenshwa daga jinglen ladi jongki daga basang dong rim ya gni ga sang samla ke baskem pakai jingtrai shitam jongki kam shim lalong ke bale no namar nilai ki sok ki babha yang bat penwandur bat lajai beteng daga samla ki bamenta ya ke bamaki ki long ki sakhi ki batenshan jong ke pateng ke bamenta ya ke bagi ban syakri ya ke balang daga jingem jinglen lade pakai jingek jongki la galong hayeng la galong ha ke balang la galong ha ke mlang ke salang la ke mensim jingket kle bat ke mensim jing shlur na ke benta ke kam jong bleng samla be habang niwan lum lang benta ke singi ngin pen ken mau ya ke moto jong ke jing syakri jungi yom nong pen em bagan long berbor ke jing syai ke ban pen i ya ki dak ki shen ha ke jing ya denti jong ki nang ne sheprang ke jing ya denti ya ke bangim tip ya ke e ke ban saja ke benor ya ke bang ya im ya ke menta ke bang ya im bat ya ke bala syai ya ke bangim tip ni shan ya ha ke jing lam lenti ke jong blai IT lut ya la de ha ke dak jing sorit ha ke sangti ke jong blai om dak mensim jing sarong ban ong ngala Henry dak jing rap lem ke jong blai Gibril kin klet ya ke e ke baki kren Gibril kin klet ya ke e ke baki le Henry dalele Gibril kinum klet kumno kilakta ya ke jing im jong ke babon ikam i barit tang ba i bakodor nganget bagi samla habala seng ya kene ka kenhun ya kene sam ya seng samla Katolik parish laban kadon la ke jong ka thong bat ka jingdon jong ka thong ka dei da ka balam lenti ringkat da ka jinglam jong blai ni kinong saindur haki liang jong ka common sim ki spiritual directors ni ki advisors ki balai lam lenti ya ka ik babha ngin ken mau ru baya ka jing im jungi la nyong om kat no snam ka bangila im Henry la nyong kumno ngela im haki ni snam im ka jing im ka bodon jingmot driver bor da ka jingmot ki bakhoi ngim yaro ya ki snam ka bangila ya Henry yaro ya ki lenti jing im jungi haki ni snam da ka bangi contribute da ka bangi no snyang hakar kom perkhar padang ka jungi hagala ka nong hagadur hakano gano gadur ka jing im jungi kanum don jingmot la da ngim long ki ba sbon ka mensim la ka long yoglai la ka long yiladi ni ya ka yin gasam bat ki mlang ka salang ngim im hagajuk jong ki jing long marwai ngi im ako kenhon ka badan borbor ya ka mensim jing shakri bat ya ka jing trai markalyang ringkat long bong nong roi sang kendai ka dekat iway boong ngan ai ngu yo try da ka dono junga baro bat nan pen bana ya ki kampla bo try lele say sin congratulations you ki school samla be ya ki jingdap jong ki san post nam jong ki jingya linti jong ki kum ga sang ngan tip ki la yai happening jong ki jing job ka jing sharem ka jing command ka jing sosi ka jing yo ka jing bom yo Henry ka jing command ka long ngila yai persyam ngila yai le ka mon jong le ban ngila yai persyam ban le ka kam ju ban siap ka men sim ju hagi wei pat da ka jing sore ka jing im samla ka long tang system tang ba tang system ka labiang la ding im ba na mar bale ka jing khot ka jong le ni samla ka long ban im ban pen don kam ha ya ga le ki samla ka jong thi anom don tala klem shabi anom don jing shitong klem ka jing job ki shanya berbor hau ble ai shong ble ya jing trot jong thi ban ka bor jing khan ju kan shong sa pani ka jing im ring kat ba thong ka long ka kong san cham nangek ba ka seng samla jong ani ka parish ka don la ka moto ka don la ka thong ka don la ka mission ha ka retreat trai kam bi jong ka jing ha ni ka par thai ru dei ban don ka thong dei ban don berbor ya vision jong ka jing ha ni ka par thai namar bangi don ya ka thong kum cha gi ban pen kan mau ya de ba ki jing wan jing ha ni ka par thai kam dei da jing wan ka ba khan ka don jing tip ble ngi wan cha ni ka par thai da jing tip jong ble ring ka ba ka thong ba nang ni na par thai ni ya ding ti ban poi shapne ban poi shap thong don kam bor ki jing trai shitong na ki jing trai shitong don uso bo ha ka jing em khem ka thong kan nom pan mi iso dan lei lei em
Lalangi pensiupan sabai bijing em juni klam don gatong kan salong tip kumi beriu wasong hagarel klam tip shalo kan lam yu. Kababot kinuksa di babha kajing ay na bakraw buat tang kabangilaban ay kiwe kare kinuksa di babha kanuksa babha jong bijing em kare katme kabadon apo juni ikun sama ne hapren juni kiwe kabadon hamni kikam babha ki pren khamjam bani ki kintin thle klan shi Kibreng Kirishai Yami Naki Kam Bat Kinuksa Babha Kabanile Om Naki Jingkung Jing Perkat Kabani Don Hakakle Dan Bon Kibreng Kibanang Ban Batay Henry Kakam Jingim Jing Ipat Kablong Kabadai Bon Kibreng Kinang Ban Ay Jingod Henry Kinang Kaman Sen Ban Sedang Ban Tray Ban Long Kinuksa Babha Yakiwe Ban Umatama Gandhi Juang Kajingim Jongki Kalong Kababha Kubon Babha Junga Kaperthai Katala Kinuksa Babha Jungi Om nagi jing ai jing wat jing samla ve treshitong long kinok sa babha hagi jaka kabapi dan kam bha ya kapor ge jongpi kapor kalong ke thme ka bokodor ublei ulong bostat bosbon ubam jule silyang yenu u ai kadju kapor ar ko sau kanta ya baro la kalong ge baduk perspa la kalong hagadur ka kumno u ai ge jung kapor ge ju ka kanta wala tani iyo kata kapor sibun ibayay om nan jing dalam kemen bante hendring ngam dan por wan om makin dan por pila iyo kejung kapor kejung ke kenta yang kepala ai how Louis Pasteur Michelangelo Mother Teresa Thomas Edison Albert Einstein kini borok kila pandang kampok ya kapor berkilala ban pendi ban contribute ya kejung ha jungki ngan bencang babun mengiru ngidai balong Kibril Kibasbun yang diinang salam jini dan kebagi ai babha badai tam bat ladang ni ai kapor babha syuble kata hi kedai kebentar bakerpam kebagi ai jong ha jini jini kebabon usia yo jing sniu ki jong ki kian nak jing ni bersniu ni jing lim bersniu kakiat drop ki kenja jing penjat mai yang lagalong ki kentai ya long ki kena im jing katkum jing khot jong le dan kabakongo ihukum jong ban juga poru hagi jing dei parabreu kabobot om dei ban kendran din ban le ya ke babah ka jimpang kene sipor kat ba ka jing kendran din ka sa babe hangi berbor wat jugo teng ya ka dei ke ban le bha sedang no menta wat ju ang ngan sale la syai lamar ka jing em jingi imla ban tip langin ang yo ne em ban yi ka si ba pnai hagasi babut ya ke bangi tip ban ya bangi la ban le menta persyang bat le ha namar menta kalong ke bae la syai kala banong ke bakam sni henry la shisni bat kala banong ke basyai pernai ke babut khambha ke bayen sinda ublei bat sya bishar ha ke perthai ban ya ke bayen sinda ha ke perthai bat sya bishar ha ublei penne pensan ya ke kper mensim jongpi samla bi kani kade ke bekerpang tam ya pi badiangai we don kam ban penne ban pensa ya ka kper mensim jongpi ngidon lagi jong ki kper ala galong ha ke yin besam ha ke imlang ke salam jing don ki break bai ban penpo ya ka kper jing lagi sentir ki skut don ki break basung tenat ban penkhoi ban pensuba dan bathung ya ki jing thung ki bai tenat ha ka kper ke jongki mangiru ngidon kam ban thung ha ka kper mensim jing ha ka dono jing da ke jing duai dan bapuli yang dijing thok bukhud dan ka bai di sakramen ban priang yaki ban syekri yakini baro namar kini long ki sembai ki babsai ka bensim jongpi bat ka ke baphithung menta kan sandur ya kalawe jongpi ngangai bagi samla ki bala sedang yakini ka sang samla ka bangir ki menta san pausnan kadai bagi la thung yu sembai ya bamaki ka bet yu sembai jong ki jingha bat menta bangi pat ki bayo ban khai yu so babha ban ngidon kam ban berkhat ya ka pateng ka ban sawan da ka banginang yai teng yai beteng ban thung le ban spe e ki sembai jong gi jinglong babha jong gi jing em jing ngai bat ka jing syekri jongi yo blai da ka jing e long borbor ka jinglong ban te ya ka basisha ka perthai ka don kam ya ki sakhi ki bai em om ya ki nong ap ki basule man le ka jinglong babha ka khot ya ki jing syania ban pen i ya ki jing bo jongi yo chris ka jinglong samla jinglong lang yalam jingi kamle ha ka jingla bor la jong
kadai berbor ha kejing tip jungi bagi jing syania jungi hau blai u khna bedwai hau blai benong ko trai to island si yangi yo nong yalam u bangai hame dot bon ki breu ki bangai ki batrai ha kejing tip lade ha kejing sarong lade berkini ken sakelon ha gawai kapor hendra ki breu ki batrai kum ki nong yalam ta kejing ngai hau blai u blai nam len tien ki wan hapren jong ki jing dong ban antala long kejing syai jong ki jaka kejing syai jong ki jing yen jungi ya kejing syai jong ki wei pat ki bai hi kejing yen jungi sim jong pi ka long ka per ka bala thung do blai ai ba kejing e kejing long par long ba kejing len ki ba kin say so ha kejing yen jong pi hala ki jaka ki ba per la ka long ha ki school ha ki college ha ki come office ha ki yin sam ba ha ki jaka tre ki jong pi long ki ba pai ngor sumari ka download jong pi man la ka sni ni don ha ka yom advent ka yom jong ki jing kun kre e ki jing wan jong chris ba ki jing wan jong chris ka dei bor ka jing pia jong u ye ki ti ban priang ni be sha ya de ya ka bensin la de ya da ya ka bensin na ki jing long ki basnil la ni ki jing tum shoi ba ki jing do jing kerman je de ka ba pha ka ba khot ba ka ba ai jing em pi la khali ni baro banong bandon ni ki jing long ba crown ublai bu ni ki jing thumo ki ba karpang hapo jing wasyap ting bandong ki ba crown henry bandong ba crown pat hap long bor ki bre ki basngore ki bre ki balan na de ba ki batin burang yo blai samla be snap tho lu ya ka bensim jing etlam ka bensim jing etlam ka dai ki bensim ka bakran na po na la de shwa bangin le kan don bor ka ban kran na po jing kantu ka ba pin sale kan salong ka dai kantu ka ba pin sale kan long ka bom dai sumar shashkor but snap ya ka bensim jing etlam bod ya ka e ka ba ki jing etlam ka bataya phi na ka banta ka jing ha Batudi nagani phi baro namar gani galong ka kuri jong snam junga jong jutang bathama bam jugut ya gaban permi nagaban ta jong phi bana gaban ta babon nagaban ta ka jima be ki pom jole gani ban kan ma yanga
kajing maya jong kajing ne tahu kan long mi blek pa ben bon ha jing long ka we jo men sim ba ko baro ka buram ba kajing ro ju nam la ju nam amen kumbala hukum ilu nang penim bat kumbala hikai ngida kaktin blay nginod bandua hai kokan rat ngam shong hop ngam rong pogi yung jala and ray shong kaktin ngam sin jala asa Jongin ya duai ke ilang salam kejingnya slow thu kejingnya tip lam ru kum kawe na kita kejing long babha hau priyo ke im katba ke yeng kesen kadang ya lap ha kita dong skor jong kawe kapateng sha kawe pat ke yeng ke bayat wai lang kasalang ko khumin ko khun ale ni ni jwai na Có ba. Jongin duai ateng Cuốn xin khối anh ấy. Bless you try to kagani kasni kawana ari sumarigi Ini dan tang kita kiba ngila invite kerpang kiba amdai show na kaparis jongi le sing ngala menong kiba rasa sui pak kiparis bat ikwa ban ais ngobha na kadenta jentiru bat ais ngobha Makhot ye pada Paulus palamatam ibadairu iparis pris berim jongi jong
nang ta ngakot ya ifadar Romeo Semajang berang lingkat bat ngi mentah iba day spiritual youth director jang aseng samla mantian subhai ning jing ais ngomahajungi baru sister sungi badan hangne anam jar keteng piwe yang akar pad ipi bapen kiu lang sine sejrong ban pediang yang akan ngajing ais ngomahana kaliang jang aseng samla Nang kerpat ya i secretary jangka parish council ba HB Walak Henry bin Ai. Iba HB Walak NI Ngobha ya i parish priest jongi but vice versa i parish priest pat jongi ang tayo sa akat sa parish priest yung secretary. Kaya kerpadi Chia lên tình ya ka chingen ban long isaki na ismbai baret iba melatun shaki samla batin shani kilo nilasan naga jingen bajing shakri Semalapan paris jongi hak jing jenja misko bang dombo nem sim baku jomi u ai go ni trita ka jing i haringkat ka jing snowe Pasumen sim lagi heningire Mehikai yangi kumno bayene Natuan siya bertay kumojing pene Ira lama cingidutay Na marjing jok mentah Tungin yarwa
Ban penraya kakasong patahangi Tụi ai bà ca sinh xăm la Cần nắng rồi cần nắng yêu bà Bà chừng cây chi tâm trong khi cho ngà What ai là bà chừng cần soi kinh hoàn bát thôอย่าเล่าไอ้กี่ซ้ำลามันเป็นผู้โลลีมันตายใหญ่อย่ากะชิงลงซ้ำลามันเป็นจานหาย